Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsio ka barek, but pila banlay group ban kuli da ka education loan, pila aruban chukola ho number, kandai nyo, sao, san riu pranot, lani, kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit ha benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan kidan bun kibrio kiba it ya gajai benrio kajing iri kam dei ka monopoli jongno don bun kibrio kiba keren Henry ki le don bun kibrio kiba le research syapang ke origin jong ki khasi ki pelut UMLA ka West Shillong constituency ba polling do ula thalain ting e yak tu ki brio ki ba kan tho persha ya u ha kini ki khndiat sngi ba ka dan ka jing ki reservation policy jong ka voice of the people's party halor ka reservation policy ba pol ula pen kan mau ba arphos na menshwa ula yakhi ula kren yakani henry shanu kita ki wei pat kilaja arphos na menshwa shu ula pen pau ka jing sngaw thamula ba kala mi ka jing ki reservation policy tang hadian lai banai bla thaw ya ka sarkar kat ba ka por belong menteri rang ba Dr Mukul Sangma hadu pras nem kan thi pan kam shim la dan ka nu ka jing ki ya ka ni kaman ngasngau ba kitu kiba ong babalei ngam shim lawan bania join haka hunger strike jongka VPP kin hab ban perkhat kumni ba hatu kalong possible mo ya menteri jongka sarkar andala confirm ya ka appointment bat ki minister jongka wei pat kari wa un cancel no ya ka program da ka bayitu eki baki don ki sang perthai ki bansha thangan no shalong dengan hap lek phai no bat kita ki brio gedang tre em ban ya keren kam bat ngi hadin kata de ngalai i ya ki videos ki bapen kan mau ya ke jengkren ke jonga hakas nem hajar halor ke reservation policy dengan aku play ya kitu barok ki badang penne ya ke ni video namar ke pen i bawat post nem mensywaru uba polling do ula kren pa halor ke reservation policy post nem mensywa na kali kelapat hangno kidan ki videos jongga jingkren uba aden basai mai nomor hakatu kupur uru ulalong nong yalam jongga sang bahalang kimdan namar ba uba aden basai mai sim lawan bat ngiru ngem sim la thnum ngem sim la beng babale umman join haga hanga strike jongi kabar sim lawan ru namar habangi keren ya reservation policy kan si tom hai u bang keren sepang kini ke policy kum u president jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people un keren kumno je namar ba ngim kwa ba ngin bu u hakata position ngim sem la khat bat kum jo uru sem la khat yangi ha reng jing bam khat jong u yangi General Secretary jongga UDP Dr Jamino Mauso ulalek banyak kendu yu de kata ka jingkeli ki pat ba balai ngamwan balai ngam don ha tugas jaka bau song syak tangan kumbang la keren ke jingkemi lenti bat kathong ke jonga kalong ba haba pilajit yang kum undong elam bot nong mi khmat ngan pendep ya kata ka kamram hapo jongka cabinet arsngi swawangan mi na shalong banlek sha Switzerland ka cabinet kalai kendo ngala keren ya ka e bangade ban keren ngamla banyak tu akhmat jengki media ya ka e bang keren ha cabinet namar arsngi ba ngasmai kum minister ngala shim ya ka oath of office and secrecy
Ladang ngai thu lut ke ka bang kren hapo jong ka kabinet ngapen khen hi ya ka kular ka bang la klei ba ngashim ya ka oath of secrecy. Nakata kadau pio iki media briefing barbor hadin jong ki jing kendu jong ka kabinet. Pimio ban syong hapo jong ka kabinet bat ban ring video bat ban ring audio clips ya ki jing kran hapo ka kabinet. Lajit yang pangan pendep ya ka kamram jonga kum undang yalam syaga kabinet. Ngam sutu balai don kam ban lum ban lang ban pen win yu pai ba hakan ni kurukam tang hapo lai benai bala thau ya ka sarkar ka bathamai. Balai la ailat ya Dr. Mukul Sambapat bawang Chief Minister Pras nem lenter klem da pen ki ya kan ke isu. Balai kene ke isu komitmen ta tang hapo lai benai perform ya kan ke MDA 2. Kabar kipai ba kidang syudap jit ya kinong mi kemat. Don na pedeng jongki kiba kasia bata hagi tersimru keempat kut. Mentah ya kita kiju kipai ba ngintan biang ban mi na dukan. Mi na ki kali bapinya. Mi na kajing dia waidong banyawan sya matran, banyawan sya sekretariat banyak sya madan. Lada kalong kumta kadan jingmut iu ban ong ban jiet nong mi kemat. Haba pi jiet nong mi kemat kamut kadek ka kamram jong utu unong mi kemat banyak saj na kabanta jong pi kenang ba pi pendep la ka jong ka khai ka pateng pendep la ka jong ka duty like bu school shaw school pendep la ka jong ka duty ban syong di slipar la ne di khoi di puri sesurok. Lada mars ndep election ngan lum man kasingi gi pai ba pat ngan penbun kam no yaki don na ki bawan hang ni khamat yeng ban keren syapang ka reservation policy ki beriu ki banyak ki bakamai taksi ngam tip ki nyok jementoi yu lada implement lada kentiu ya ke kota jongi syak nyo 4% ru kin numio kam hi maki ha sarkar namar kila don lagi jongki tourist taksi la don lagi jongki auto rickshaw banyak. Ti haba piong nong mi kemat. Utakan u represent YP. Namar babaro lai pusan lak ngut kan nom ngam ke assembly bangin lek yarung bangin lek batailut. Yaki kam jong ka state. Ti haba lajit yaki tik kat tangut ain ya kan kum ta kai. Ngi ngim ong ba ngi la pendep. Hendai kini ketika kam kebarang it's a continuing process. Nga aku beli ya kaki isu bakal ada ai jemut ya bandan dak expert committee. Bat ya kata sarkar kalau ada menjur. Ngi dan kami ki expert. Namar ngi tebet kat tebet ngi namla ban tiplut. Ki expert ya ke reservation policy ki dei brio ki batip ya ke demographic profile. Kitab ya ke constitution, kitab ya ke law, kitab ya ke jurisprudence, kitab ya ki rules and proceedings jong ke state assembly, kitab ya ki legal precedents. Dah latip ya kita baru dan pula long expert. Hendai hak jaka jong kita ki expert kinman batai no kinongnya auto kinong batai no kinong di madan kumno ban peniat ya kan ke state di pijit yang abangan le ayu pada ngan lit no ka cakajong ki andi madan no wan syong no mapi ka cakajong piru pilong fit napet ka jingkran jong ki katuk anele ngai wi ka kam tibet ba maki ban sutu syapang legislation banjanga te ai ngaru ngan nya otu no nreng danya otu nga tekat ngut pada ki ban urman kasi ban mensau te kawai pat kamat. Ngidai ban smutu kani kadai kakam sensyar khadar. Kakam sensyar khadar kalong ke bakentang. Kani kam dai ka drama competition. Ban pen i mano badai u hero, mano badai u villain. Kam long kumta, haka sensyar khadar kam long kumta. Nginum pen i
Mana bolong hero, mana bolong villain. Kani kedai sepang administration, governance, policy making. But kamtam mentaki keren jaga thought leadership. Ti lara pikiran yaki bebun ki ai. An ombansi ngam jukuran ya kan ni mentang kasi ngakwa ba pinios ngau. Namar kasuk ha ban perta. Kasitom ha ban le dagakam. Ki labor inspector ki bau doktor mukul sama ubat ya ke file. Hakapol balong CM ubat alapang ke file bantung ya ki labor inspector ka dan bat deputy CM in charge labor Dr. Mukul sama. Ubat ya kini ke file nakadaw ba kadan ke kerteng jong laingut ki kasi baladap recommend. Kiba ketu ka list kadi ban laps no sa shiteo. Ndanga ladan ka reshuffle ke file kalau poisanga ngai i ba ka department ambang along communal ngai i ba ka department of labor kaduna officer bah bat lada up bantung sana kawai gajat benriu kanang pen slam syu yaki kam ki jam jong department na kata kadau nala ai yaka immediate clearance go ahead bantung kini ki samla borok kini ki samla kasi kila join kum ki labor inspector kabar kolong ba dan bun ki iki kiba habaki penmentoy yangi ngimdei ban kerkau than sabar. Daga bangi kerkau, daga bangi le drama, ngi atrak kai ya ka kuat bagan pek kemat yangi. Amdei tangka high court. Mensua ka high court ka don tangka bench hang ni kam da interfere. Menta ka don tangka full bench jong ka high court. Iki kam jengi baro ki scrutinize kan ka court. But daga bangi kerkau kerkiu palat. Menta ngilak poi Sabah Muslim ki orang ayangi 100%. Tak kiwi pada ki tribe ki orang iru ngi dei benta jong megalia chano ka bahak jongi. Don siki kenuhun na Giant Hills ki orang ngi dei ki Giantia. Ayangi la ka jong ka kota kala nang pen kolmar syu banwan ra ya ka solution. Ha ka sain perthai ngi i bun nangi ngi dang long image palat. Ngi dang kelung kena palat ke bos ngotu. Ki parlok jungi Nagaro Hills kapau bakilong politically astute, politically mature. Kila ham syam phang ba ya ke politics. Ngi hang ni ngi perta haswa jaga election bangila kwa dau kasi chief minister. Hato kami na am ga bakum kata kasur Nagaro Hills. Don kiba ang MP ngidang kwa banne ugaru CM. Kamdon. Handrai kile kumno kijubab hari election. Naki arpusau seat Nagaro Hills khat pra seat ki Punjab ya ke NPP. Balai bakal leadership kan continue Nagaro Hills. Ngi tengi hala na media ke. Kwa ngi kwa ai no du kasi CM. Haduk ba kapanya teli ki sijaka awe ke parti ki jin. Ti na kata kadau ka kam jong ki nongelam. Kalong banyet hu lut ya ki bot ya ki strategi ya ki rukam terekam ki jong ki. Kiwei kila keren nang la depan le. La don teng we nongelam PP tip ubayelam ya ki ba ya ngin pen kelano ya ki bylaws jong ke muda ngin pen kamti no ya kampen klan no ki dorbar snong ya ki bor babat ke muda ai no syaka district council kalenti ke bau jiet kalong penyalam ya ki ba ya mi ya mare kawang mau iki pulit, kawang mau iki media, akan mau dan we na media la pat ke kamera ru. Ha?
mi ayu nang ta kami ayai mi tangka senam jong kibreo ngala lej kum UEM in charge jong building bylaws ringkat wa titas kum CEM jong KHEDC ngila lej banyak kendu ya Minister Urban Affairs ba senyau bahalang dahar ngiklam rak mau ngiklam rak jeri ngiklam kawang ino ngilej ngiyakran ha arsin jong kajing ekran kajing don lang jong Advocate General jong Meghalaya kila kubur bahot kini gede ki areas badiban aino Shaka District Council lai lapan kelaru ia ke Meghalaya bylaws pat ngiladap tauru ia ke Building Regulatory Authority Lagajong ha District Council mentawat kajing shna ia ke State Assembly kita shim permission na KHADC. Menteri Urban Affairs udah tahu udah kalis wang shim sakini ki areas ban penyai no ke District Council. Henriutli ki city centers ki baka muda ke jubat la ai tino Shaka District Council. Ling ba ka ling ba ka jing pendon kam jongi ya ka ikhtiar kum ki nong thau ai. Ngim shem lej ban lempat la ni file la ni kerdem ya kami jauh menteri ngikan jai jar kakam kala lok kaju kakam kaba lompat ba hadu arlak ngut 10 mentak lalong kata ngasem kadai kajingkit kli kajong unong elam kawai pat abab hilong i ya kata da kajing slur ka sarkar jong mukul sama kelawan ra ya ka bil kaba gikran sepangki dual post bamsha bawai ubri unbat artali kikam banlong MLA bat MDC wat jingtip mapi UMDC ubar resigning kongdo tang daki kenta hadin jong ke bawah la table ya katai ke bil ha assembly dau mukul sama uta hero resigning kongdo ka session keempat kut hak tu kesni ka city jong ka resignation jong uta UMDC kalak poi sya kami jong mukul sama kat nungut kiba ai burom ya uwei MLA MDC ubaya kun uyai ne bat upoi syadu high court ban challenge ya kebil bawara umukul sama bat ula job ya kata la job namar ka high court kala penscam ba ka kam jong UMDC kam de ka office of profit ba utau de ba PNCM ai ngin ai buram ya kibadai banyo buram di pikiran ya kanu kakam trade license kai ka bang aladapan le PE daladi ki minister ha tu kopor ki paisha district council namar ba kakta ai ki voters ki jongki ringong the trekam kumbang ijus mai barbor without fear or favor affection or ill will. Klem ka jing siap ting, klem ka jing siap aliang, klem ka jimut snew you know, gitray kam da kata. But nakata daw, hakapot pangabat ya ka treat, kani sa jongari India. Inslap man say shim ko pisibet, kani kadai kawa lato ka discrimination against non-tribal traders of Shillong from unlawful interference by the District Council East Khasi Hills, Shillong in Meghalaya. Kadai jing thok bajrong rei ka point jonga kalong ba amdei tambah kani ka sithi kala le kumto. Ya kani ka ju ka sithi le endorse ya ka NEC
ke NEC kalau tu ke state government ban pan explanation, but ke state government kalau pan pai kan di ke district council ban keli ke position jong kan ni ke kam. But pindahkan mau ya kan ni bahadian jong kini ke berok nak adon yang reshuffle district council ya ke Department of Trade dalam isu how about Paul ban continue. Pikiran Jepang ka jing kiu jing san jong sor shalong kamar bahap kami hakapor jong no kamariat kami hakapor jong no kieng jong kibaduk kimi hakapor jong no kita kidai kikam nam syukran kinamar kibru kinom la bansa hai kayeng ga bawang ba lakren ba pol tengin sa no hang ni ndai ngala le kanong mensong gade ka snong ka ba ka demographic profile jong ka kala ba bat ba ngila ibri ki jongi om tang ba ki du yeng du sem hendrai ki susong thap hang tu hang ni na kata kadaung lawan ra ka project ka ba yeng menta hendrai uspa tali ki long yeng ki don jaga anong mensong pikiran syapang ka influx ya ka work permit system la introduce hakapur bangabat ya ka labor nadu pasdang katai ka central act hendrai ki rules under a central act dimensiona da ka state buat dia kata ki rules lasna hakapur bangabat ya ka tenat in charge labor pikiran syapang kini ki yeng sa hamau prem Utrash jong kendau umesh changkotia ura ong yang nadu basdang balai pimshim hi mapi ya kan kendau alis ngandang yo nong ngandang yo haka market rate handang ong ngang la biang ka yeng kasem ngala don ke cakaban tia ai no ya kan project syaki beduk da ka jing penbor ula menjur ban ai ya ka kendau syaka muda balasna ya sau puprat li yeng nagumda kibadok kejingdu kejungu kejurba namar naka dorio ulah pandi haka revenue rate but naka revenue rate 4 siulut ya full amount syau ada boleh kata kan nongpo kebagayang mentaka nongpo commercial complex jangka muda kari ke kendau kaba lakab trai dau bauri ngala pawat yu ngelai kenduk hap din jong kejing kenduk ulam menjur ban IT no ya ke kendau syakador bar snong ka tahun komiti na kata kadau layo ban sna ya kayo hanong po Tikaran jing per shibun ha preng ka bakren bat ka bale dia kita ki bakren keliru ki glale ayu pade ban kren tu ki ba sajjan nong ru ki ong tengi i hai kan ni gari ha de ndre ka jing i ri jong ki kan long confine kat kum ka service ka jong ki kila ban saj bha ya ki jan kadai ke jing lek bah hendai ka kam jungi ku nong thau an te ka kam ram jung nong thau an kadai ban penlut por ban pulih ya ka law ya ka constitution ya ki constitution jong ki wei pat kiri ban penep ya ki jingmut jing perkhat bat lada lut por no ha ka balum balang yu pai ba ngan batai biang happy sans pa teli kikam kimi hamegalia shisnem ladangi ong sans pa ailut yo kasi bread no iki ru kiba ai kerteng ha employment exchange kiba register menta kila poi arlak ngut ti lada ngi tep sans pa ngut shisnem sakatno hajas nem kan simpur banduk yok kam arlak ngut
kalau poi kerta jong ki ksiu jong bak pol ban pendap di baling mi keren ka perthai menta kala keren ya ka artificial intelligence perthai kala keren kumnu human habitation on Mars ngi keren ban ngi ki ngin ong le di isu ka kong sandu jong ajak menriu ban yo kam beyond hasket riat kata ka ambition ke jongi ngila don ubriu balong chief election commissioner jong kari India ngila don ki brio ki balong ambassador sabar kari India ngai kendu iki nuclear scientist ki bari khasi she Europe ki sesnong jong pi gidangi perkhat ban yo long chokidar kata ka ambition jong ki kumnungin motivate iki samla jongi motivate balik bah motivate ngadon i persa ibah kapur minmiet AI online music class ki students ki bana Australia ki students ki bana Canada ki siu ki daga dollar ngidon ki bakum kita kat kita ka caliber jongi ngintan yu pai ba baro nak mega kam gajam gani ka yap ka im jonga jam riu ka yap ka im kum dong san spa ligi pos total ada pihak syuk kan poi stamar si spa san phau ngut tengah i hang ni demi lut ki media mi si spa san phau ngut tu kum nun ong plai hon ti na kata kadau ni don kam perspective vision. A nation without vision shall perish. Ni lada ka vision ke jongi kadang long ngin yo kam directorate ngin yo kam kata ka penlong yangi complacent ngem kwa ban le bah ngi kwa ka perthai ka kren ya ka merit u Indian da ka jing start ula long prime minister ha UK mangi ngidang kwa ban long bos tang ha directorate lak biang ke kata ka jing hikai di kita kira kiba ngasngo ngin hap ban go beyond government sector ngilak keren bak state jungi galak poi saturation point lak slam bah ar host nem menchuangi ong government service galak poi saturation point menta ki project ki balong successful pet ke JW Marriott kalong successful pet ke Pinewood Pat kalong kumno balai jubab himapi analyze himapi wishbone. It is not only politicizing, it is inciting communal hate. It is also trying to bring mayhem into society. One reason why I have been targeted is because ni saya keren ya kan ni katanya mat perang bakadai ka epicenter jong ki jeng yakhi te na kane kathan kidan likely ki constituency Maukhar Jayau la sim dagi kerteng snong Maukhar Jayau Maulai Mauprem Maukhar kila adap job Maulai kila adap job kabaki klam la ban job kade kane Mauprem target ya kane Hendai kan orang pergi ke kam ban keren ban le nak benta jong gajak meriu nang ni nama prem ban yana nong krem pikiran kanu ru kam don jing kata hang ni pikiran tangi ke treat license na apa mau prem na mau ba voters kila thut hendai ngalak le ke bang dei ban le pikiran na nong krem tu keruh kat baman geng le you Tong kasih sudah ada kasih papai. Lait tengah madan tertingam. Di kibrio kibawan ban state siapa protes hang ni. Kumnut kin protes deh. Haba kandidat jongki dang hau banai march ulang basau hak election. Haba pilong basau hak election.
Periangnya kata berkali ke mandit jumpa ba. Kani ke konstitusi kalau Punjab yo ba pol. Mendai butung dalam dia. Hadir jangan wan NPP, wan BJP, uta pra ale pai siapa sau. Tiun wan yang hang ni wan rak plakat kumno boleh leit rak itu ka juk ka plakat up hadu araja rapu pra kan. Daulah Punjab yo pra jong. They are trying to dictate terms, but we will not allow. Kidan bun ki brio ki ba. It ya gajai benrio. Kajing iri kam dai ka monopoli jongno. Don bun ki brio ki bab keren. Henry ki le. Don bun ki brio ki balik research syapang ke origin jong ki kasi. Ki pelut spak kapau ka baki don ban tho ban lum ban lang ya kajing tip kita ki khambhai ka jai benrio. Nga la sign bun ki file ki ban favor ya ka jai benrio ba state ka jongi. Tangba ngam so dei ba man ba nga sign ki file ngan kiu syatunum sekretariat ban ong pai ba pai kani ngala dap le. Long hi ngala ban le amta ngala ban ong di IPR ba yang lupa ki mic mas ndep kani ka file ngan kiu syatunum ngan sakhat ki media Henry haka kampat ba ngitrai kum kiri orang ba balada ayangi kata responsibility dilada baro kiri upat ba ki babatai balai phimlek kamta balai phimlek kamni lada kis ngothu ringkat balani tam yang agilit maki assembly ngalit thok kon ngalit thok jerwai no. I am not saying that it is not necessary. All I am saying is you need to have priorities. It is not the most important issue facing Meghalaya. We have mentioned it in the party manifesto. Now there is an expert committee. The all-party meet is continuing process. We will come up with the best of solutions. But that is when you talk of reservation policy in isolation. But when you look at it from a wider perspective, unemployment is a major issue in Meghalaya. And it is not just unemployment. There's also the issue of unemployability. We have many jobs where we are not fit to be employed. Balai ke UPSC exams Mizoram kimi saungut kiba lakban pendap ya ke civil service IAS. Balai Meghalaya mi tahu wei kataru non tribal tapi haban keli kata tengi ngihaban mi iki brio kiban kiu shalor haka hierarchy jong administration nang ngihaban penmi sibuan ngut ki khalasi bat kipion kasyong happy ngam dan konflik bat ru ngasu state ya ke ke ba ngayu i ngin hap ru ban sungthu ya kani ba kiju kibrio ki ba penlong jingdoi pai ba kidai kiju kibrio ki ban puli ban ong ba hikai ban buram mi kinong sansyar ladau kena class 8 class 9 un batai no yang akum no ban sinaan dengar bahaba nganum lecture ni hu ngan ne be class 8 la biang de kani kadai kajing pencelur om yak sansyar pai ba kamut sansyar pai bur kani kadai kajing pencelur ban ya sansyar do pai bur ki wei pat ki jai bun riu ki pendon kam da kajabiang ni pendon kam tan da ka do nun kataru negative emotions ban sansyar khadar de tang namar ba bun nangi ngilengkot akaran yang
kemut bagi melengkot ru perkat pertanyaan. Mah, tang nak tahu bah ni pek ye kibai daka ya ban so tu ni pek ye kibai daka bong utai la yo lut henry ngim khen pat na ki kat tu ki ligi department ki brio ki ba yang nama tak ajak ben rio kat nungut ngila benefit ki brio ki jongi te kita gidi ki ege ki ba ngan OIP ngin habban perkat temai nomor kadai kejat benriu kepada benlong progresif ngidai benlong progresif ki brio jongi ki long well qualified kat sabaki lek mentah ngi penting sa ba yo ngidu kam hasket riat ai ngi nyukun ngan ban biang ya kene ampalat sanspa ki vacancy ki mi sisnam but kitu ki balik ban ya ong ba dei ban le no kat nungut no pikir hap up ndunai ka si hajar snam kin hap up sha ba kin yokam. See, it's all a lot of this is political maneuvering. You should not be surprised when political parties indulge in political maneuvering. But there should be a line. We have to define that line. We cannot go on eternally blackmailing people emotionally. Well, they have their stand, we have our stand. And apparently, they have not fully read the Constitution of India, fundamental rights, fundamental duties, the concept of discriminatory reservation, and why the state should play the role of bringing in a balance. All these are part of Article 14, 15, 16, right up to Article 30 of the Constitution of India. I guess they need to engage some good constitutional lawyer to help them with interpreting the Constitution. Kan baha ba ya suki banya bas mare bat jentut bat ur kawai kabaar kani kadai ke sarkar kaba tang lai banai ru kampat don lai banai phim ai lat kani ke sarkar pras nem lenter phi ai lat yu mukul sangma ka e ka jimot issues which I have not covered so far. Kabaningkong kadai ba wat por ba adan hapabor sarkar adien jong kedrum halor ke embos kai punya kenmau ada san kelami ke jimberhat ban habor no yaki kendiat kibor jong embos kepada Tura syada Shillong office. Pat kala mi ilu bijing dawa nak deng isem halang nangi mansna ya regional office jong ka embos Shillong. Ngalai kon ngalai sat ya kini kam adu ba ada iban syemya karai bangan resign no nakasarta kata kalau aja san pat hadirin gato i mendawa regional office jong embos Shillong katrekam ha wat kibru kim dan kam shu ban lek Tura na ka benta i documents signature bat kumta ter alo jong ka issue jong uranium mining guna pp ye kani ila ban lab na ki record ba kaladon kajing persan man sedang ye kata ba iong ka experimental mining. Henry Hashwa jong kata kumu Minister in charge Sports and Youth Affairs nalatro siya CM habot kapor ba alapang ba
shwa jong kani ka experimental mining ha shwa da ka kenhun ka banlek sya mining site bat la jit ya ka Deborah Marak from ka Minister in Charge Health bandi ya kani delegation dekat Pak Saidul Lanurum bat kibai dan lang hakatu kenhun ikentuk ya Pak Samuel Jerwa Pak Hamid Doling bat ndak lakoi haja duda kirayo bat lek sekiyeng jong kibriu kiba syakta daga mining bat kani kalana kan scam ya ka conviction di jong ba kani ka mining kan don ka ba long risky ya ka jikot jikia namar protection mechanism kiduna balan di kita ki ibro ngadang tu minta namar lak bu jing teli ba pol uja shano na lemja dan shano ru ngatrai na benda ka state de kam don kam wa ubri yang man kasngi really hamat ran bat kibri gunyu EU badang bau tai udon hanni kidan bun kibri kibat trai kiba minat kiba dwai na benda ka ni kali klem da yang hakijaka wa kimedia kiyo pandechon doriki de ngaban biang kani kam day ka drama competition apreng kiseng sain pathai kani ka day ka governance ka issue of administration issue of policy making issue of constitutional law angin ya de kita ke inchia be tang da ki jing snow gi jogi and step la snow bu mai jan me la snow no da bu mai de review kat no si ni kata policy base a lot